ngam kwai na ki pat renga kuatang ka jing ya tuai lem jibet kum ga thik umet upsen bai parlok ha ka ban kong ngi pan pau ki songo yo ble trai karan ha ka ba sai sien pat hula pan de sham beng ye phi bot kom joro ngi pai we tengi ngej bon pring chong phi pela I ka to video ka ba ki plach ha gi ngi sngi ha ka ba I we khynnah I la yo ta ka ching pang ka ba le se bon pring chong ngi ngim pa ji ko ha ba kat kum ga ji tho ji me chong I ka long ba ki mi pe ki kan jaw ba long kum ki snep bsein da ban ta chong ka kjat ha din ban da ka leng ge chong I la poi bakala la ne ya cha ka ta cha ka ba don la ni ki ba som ki ta ki bsein kat kum ge ji tho ka chong I te hadian bangin ada pan pelajari gitu video bon pleng chong pi paj ba phim chom lo hun bangin shu I kum tu pilai kerpat bangin lek pej biang te ambat ngi ru ngi nang mod hi bangin lek pej hanre kansan nak leng chong ngi ru ngi la yo ru ya kan ya kubor nei me chong I pan ngi ru nak leng chong I paran ngi la mare bat pin yo so kham ha shu ngi dap sha ka ji snei ya kan ga yeng ka sam ha ka bon watangi khon ru teng kim yo pan bam han mar ka jing duk ka jing kardo te pet ngap hi ma phi bai ba ngem dan kam ban ba tai te parlok khub le shibon khub le shia char ngo ayu hello kita na mana bisa bisa nak kerja bisa kan tin ni tang artin bisa biar ada jadi tak ini empat jadi tak ada pin jadi tak ru patu itu yang pi bam jawab dua armalu Permalu nonton padre dan rai tam lele rasa patiat babahi me no so om babahi me patiat pan tiat jura ya bo letip si so ne letip si so dap nang ni fil le yo dap nang ni fil le yo baklum na tatang tu ja alo om kau wajib paham ja lat khana pat khana benta ada di shastep cici shastep re om judi shastep re boleh cici melian rai menjumlah di shastep tem takhan re semai bawa ne situ pam paramo situ pam lebih bagi para chef tak boleh firu tak boleh dek bawa dek si so ne no firang li sekolah belajar ne benta Lecung di lang tempat perledre. Perledre benta boleh Amia pas kuliah ini. Pada pas kuliah ini tam ni lera. Ublin sokor khube tamba lagno letip ski. So dah. Letip ski ni so. Cendoi nam jur doi sana. Cendoi ta doi pi jo kuliah pan kasi ublin sokor khui pi so dah. So. Susi ne. Boleh susi? Cimelungi ipara. Cimelungi ipara. Bisa nih ipara. Tak boleh saya jam besok dah. Pagi yang besar. Email rencana tentu email. Tali kerja apa email mah? Sampai yang besar. Te kong hakaban kong gi pan pau gi songo yo play yo wala pan poi beng yang ngi hakane ga yeng ka sam ko chong phi hakane ga step pharngap har kat ini khon chong phi I ba yo ye to ga ka ching pang ga ba ki paj ba hi baroh ki lai I lot ling ba ga che tho ka chong phi te kong om la shi sha ban len hadian ba hadian bana ka leng ga chong ngi la da ban palaj ye to video ki paj ba kila bo ching duai ki paj ba kila persyang ka bahana ka bah tambar ki paj ba kila kin bok ki ru yang ru bat kim la thlam na lu ka man se ba ba yu I yakat ka to ga ching ja ka ba phi thu ka ba de vi ko ni chong phi I la long kum do kong to ya thu phi ngi Adu tisngi ba wan pit ma phi de ba de nga ka ching ya rap chung phi ne khlung de nga lik no star hatin sau sngi ki ong puj no
yang ta hap puj no kan hap ngai kan ong doktor kan jam no hadin ta sau sungi te haying ro sagini kun kia chitom kila chupun ong me iwan no teng la chupan kan doktor ong pelaj no mo yang ngan sawan piang da kala dap kato kan nesingi te doktor ong hadin arsingi hap ban lek ban khuj baik hadu artayau hap lek ban khuj hadin arsingi hap lek ban khuj baik artayau te la din artayau ta sahaban check kan do udon lot udon sune udang don tau knyang mar 4 tip kan mentan mar kadang dang long hem kum tu mo kucing puj kadang long thleu kadang long ye te kadang long thleu ka dang kidang ye sop ti ma thleu ka he kat ne thleu u tau knyang ba ki puj u he kat ne ki pen i ga nyang tau knyang la sai hab ti pen khuj la sai le pen khuj ta singing kong hab lek piang tapi don bisa boleh don re asu menin por bang le ro te lung pa jing yarab jong phi ni klung ta nga su ong men simbu ong khintu baik mo le bela ka le ta kali ru nga su nang song sha ne kali nong mariam nong mo jaran ngam pada air tang bai kali si ba si ka ni ai rum don saya ban ji stom kum ne mo ka ji si le te don ba yo i ki preu tang play ba tip ba du play ba yo i ka jing jing jar jong ha jing sem am don ki preu tang play ba yo i tu play ba pen ngen ngapu tang ki jing duai man ka sngi ngapu jing duai ngai alami ki kun ban tip sngi ban tip ki jing duai Male ran ban lik kai jing ki parasunong para tauru marelete ngam ngeu nutsu ban lik pen i khamat hakilok ki chor ai rum ton ban lik pan ru so le ran hadam don ai su sha be chu su si be kai jing bat ki kun isne kai ni kun ba sitom kum ne nda la yo thia ngas ngeu lak ta uplay tarai ila yo thia spang betai ta doktor yang ada ong ne khna ka sa yo khyang na ma por dang sum bsein ta la phet bsein ka yo yu ne khna u te sa mudur ngade kala bante marbu ketia ka jing the tu khyang wa ka long be nan umet bsein wen long be bsein ima ne jima kali gamnut tu si bawan da tu si bawan hang ni ro dum tang gamnut phian pe ni por bap thai de kami be long be cerngam phu sau tu phu stem tu phu yong pat ka ksui ro long ta bu thai ni besin leng kong gap thai snam hatin gap thai sui li be tu kai habet ka long habet kum ka dom lap ut tu ta ka long phu cerngam be sen be kum sen be tang ma nga ngam ban se hab ban sumar ikun kine ki hinmen le ki ong ani mai chi ma ban pe ya ka para chi ma kim pe re ki sin la i tak chat kim pe re ki ting ki yam ki phet no stu ki yam nga kumi de ngam ban se alang haring kat ki umat nga phi ban sumar lai chong kun thaba nga prakhat ya ka long ying long sem la tem da siu si tu kata na kwa kan ban ko noi nei kun ko ji kun de ndala ko ji kun de la dam to nei ai ru la la mo ban le wat ne stai na pat ko ji kun de ngam pat yo mi sei a su song be kum de a su sneu si be a su tuai be ju play da de ba u long gu dom yo lat rangi tu si wan hang de le ba ka jing kar khu ga jong play ka mot phim yo le shin rawai ngam yo nga su pa thia be ne yi ngam yo lat sei men mit mu da yo thia ne phang ke ka ang tu me sen
lo pami anga kan kong mai bsein ani bsein kata de kala kham jem de ki bong shura ke ta tu ki por ki ba ha tu bu cha ban wan gi tu ni kong ke ha tu por ri dang ong ke em hai ti por de hadu tu plat ba ei pe phiro kadang ong tin ke tu tin ke to ro kadang ong hospital ro ke pertabe kan hospital ro hospital ro kita bayar tiap lagi lah i ong kan ani kena kena te yo jumpang no tip yo suit ne kum no ne ke rumah le ne mo ki ong yo vi ta hospital ro ki bayar tiap marjan kan te ban thai la kham lo kum do khlu la kham shir kom na tu ba wan hospital di la kham jem da ya tu ila sedang ya melu malah tu da ya bat kum tu ila ya te khau he yang ya ta khau dang don nganang yo khau rison khat ar kilo yo khar kilo dapur khat kine ki khun phang ki ong me aicha dang rite le kum no chu rai ter si be jam sim ban kreni khun ro ki par su thuren mar dang rit don ki pruba kren ben kata tau ba ngam kwa ban lek kai shane shatai ngam ngaru ngakwa ba tang ka jing ba ying bat ki khun ngam ju kwa na permit bom don nom no ki thia ba ne don ba wan tit jing khang don ba wan tit ka ne ni da ni kersh ka ne tin nu lengka pat phi pu di ne ni kin ne phi bhane ka tin kham scam ka cái cái chừng gia các bạn gạt ý khôn cho phi lại chú ý tăng về gia cho nó riết đó ki we wa ngam chu i ki khun la chong wa la nhiều ngut ki khun tang ka ne ka we ka ba ngat kum ka ne ka chu pang da i shir khai ji stom da ki we kam chu i shir khai kum ba stom i nem ta de ada bị cái tu kan gia kusut cái tu kan gia rong kan gia tu ông phi cả long bus đập sen cái bị tu kan gia đập sen cái tu cả buôn cái bị tăng đen ka pun ba hospital long ka kan phat ka kadang ne ka ching stop doctor gain kadang spo ba thì con các bạn đi con thì phần bao cái gì song ngộ yêu play yêu là phần poi cái này cái gì cái xem cái trong phí đang step như là mỹ đó là cái trong cái gì cái xem bắn poi cái này cái gì xem cái trong phí nó mà cần tí cái mà khám chơi bắt cũng chưa rồi bà như họ vẫn nhớ bệ cái phát cái cắm cái chấm thì con nên được xem các bạn con các bạn nghĩ cần đội phi nghiêm lại sắc làm đàn lung của mình xem họ bảo tàu khao và phần chết hay riêng phim đón họ bảo phiเป็ดยี่กี่คนบางทีทางพี่สันได้มาทำbảo phiเป็ดยี่คนในประเทศปังพี่สันได้แต่กูบอกฟิลาเป็นเป้าตั้งเงินนเป็นหุ่นนบาร์บาฮับได้ก็จึงดุกhari wala kata rapi ong ba man ke si pi bu chung doi ublei pi don ke chung kerman wa chi sin ke sngi ublei unle lem ka kam ko ba ba na ta ke yeng ke sem ke chong pi tang ban ko dei khon te da shi sha ngi la yo ban poi ha ke yeng ke sem ke chong pi la ba ke chung kor khu ke chong plei la ba ke chung kor khu ke chong i pa ba bat ko bangi ju karna ka por ba ke chung poi ke chung i ha ka no ko yeng ke sem ka dei la ba ke che lam len ti bat ka dei le ba ke chung pha ke chong plei te kong ngi don ke chung kerman ke bas kam bo plei se le ka ba na ka ba kum bau blei ula pen kia iki bapang ki wisdom ki bau blei ula le ki kam phalai ki wei pat ki khlung khana ki wei pat ki ban siam bau blei sat le ka ba phana ka ye ki sam bu chok phi he kan no ke ni la te bana ben ta jonga ke wisdom se ki khun kum ne tip mun le kum no chu tu wai be ai kan long kat ba long che kat ba che ngan ya le be tang ki jing tu wai la te man bu jing mu tang ki jing duai ba ki khun jong ha kin im ha ka tip singi ha ka tip ru tip lai ki ma don ai jing ka sa ka jing ru kum ne sa ki khun ru stom u phan ki phan lu ai don mu lu ton phan de ton re tang ja ba ni khulung ba ri tang ja tat mu lu ba con được em ai khí thì ku play spun ki jing le bha jong phi ngam la ban su ki liang ki jing e duai ki pa pa ki ba yo i ki jing jin char jong an re ai play un ai ki liang ye ki
bagi lagu kicing tuai ya kayung kesem junga mangan yo jung ko jung khia mangan yo jung penta pen biang ya lagi kon tu sem tas ngam dong e phi ka tu ka bagi ai ko bagi pen pau ni ko ngi agi chi songo yo blei ka de ki chung kar ku jong blei ka de ki chung kar ku jong ki pai pa te ka tu ka pisa pan kam phi ban chim doi khon jong phi te pan kam ya ka ti ba de thiện bam thiện đi rồi yang sem te ku bli shubun dia ko por jong phi te sai kan do pat mo jong sok hey bye bye tetap enggak bye bye Pak di syar ne hah Pak di re latakan ne patakan re tah bye bye tah bye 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 con cung lên thôi bố ạ cung lên bye bye baroh bye hả tao trong suk di rumah bye nak temen thầy là khăm lông cùng đôi khung là khăm sir kom na juba wan stal ila kham chem da ya ru ila sedang ya melu mala tu da ya pat tu ila ya te porlok ngi tharai nak leng jong phi pelai sngo ya ko kubor ka baso tanan ade na gani ga daw ka bangi salit pan mare wud te ga jungo barong ya shu blei bat ka bar ka de ki ching tristom ka de ga pisa ka jong phi baro pa pa ka ba sapalong ni khlung manta pai la kham khlain te nget ba ki de si be ki por paron in na kam khlain ba shu te kuble shibon kuble sha jar ngo